Khublei paidbah. Ha kane ka video ngin peit bniah shaphang ka jingïaknad hapdeng Meghalaya bad Assam. Ka jingïapher kaba la don na ki snem bad kaba Meghalaya bad Assam ki dei ki jylla kiba marjan ha ka thaiñ North East India. Ki paidbah jong kine ki jylla ki Kawei na ki mat kiba kongsan ka dei ka jingïakajia shaphang ka pud. Hadien ba Meghalaya ka la long jylla ba pura, haba mih jingïaknad ha ki thaiñ khapud, ki paidbah ki lah ban mad jingeh ha ka leit ka wan ka khai pateng, ka pule puthi bad ka. Hynrei ha ki katto katne ki bynta khapud ka la mih jingïaknad namar ka jingïapher jingmut shaphang ka pud jylla bad ka jing Ki sorkar Meghalaya bad Assam ki la don jingïakren ha ki por bapher bapher ban wad ïa ka lad ban pynbeit ïa ki bynta kiba dang don jingïapher jingmut. Namar kata, ka jingïakren bad ka jingïasngewthuh jingmut hapdeng ki ar jylla ka long kaba donkam bha. Kumta, ka jingïadei hapdeng Meghalaya bad Assam ka long kaba donkam bha na bynta ka jingsuk bad ka roi ka par jong ka North East. Ka jingpynbeit ïa ka jingïakajia ka donkam ban long da ka lynti jong ka jingsuk, ka jingïakren bad ka jingïatreilang, khnang ba ki paidbah. Khublei shibun ïa phi baroh. Lada phi sngewtynnat ïa ki video shaphang ka history, ka jylla Meghalaya bad ki mat kiba ktah ïa ki paidbah, subscribe ïa ka channel, like bad share.